Kublai pi barong ipdian subhai pi syakatuk kubor menta ke janmit. Syaban paj ki kubor ki babanya nginya pet syuai ki mat bekongsan. Laban kampen bahar syusyu ia kesuk kesan hakari limba ki bor start jong kejuk bamenta. Pan maap Presiden ke FKJGP halor ke jingmi jengkulmar haka peace rally balapin long dakaseng hasyalong. Bo mau nongrim Menteri Rangba Kejelau Konrad ke Sangma ban kintil ya ke bernihat PHC syaka CHC. Padang apa sarkar ya ke jingya keren bat ke harajan panchayat komiti ban pindap no ikikam badangsa ong sembut Menteri Rangba Kejelau ba Preston Tinsong. Ki kubor ki babnya Menteri Rangba do keri Narendra Modi ula ong baka punch prans kadai banlong kanong prat linti na kabenta ban wanra e ka sinsyar ka khadar ka bakhot basuba bat kadan ka benta bakongsan ban pinlong e ka India kum kari ka bakiyo ha ka Amrit Kal. Modi la kreni kani limba ka video conference haba ai jingkren ha ka jingya lang ba arsngi jong ka chintan shiver balai shimbenta da ki menteri ki kampo ye na ki jilla bapher ya ka bala pinlong ha ka Saraj kun jong ka jilla Haryana. Menteri Rangba do keri ula bin rabru da ka baong baya ka jingpenne e ka sukasan ka de ka kamram jong ki jilla kat kum ka riti sinshar khadar kari. Hendrai ha ka jo ka por ka dan pat ka jingya de ban wanra e ka jingya teli ba ka jing sinshar bakhot basuba hakari. Ula banjur ba manla ka jilla ki dan ban shim nuksa ka wei na ka wei pat ban ban ye trei lang ban pen khlan yakari. यानी टेक्नोलॉजी की मदद से एक राज्य में बैठे अपराधी दूसरे राज्य में भयंकर अपराध करने की ताकत रखते हैं। देश की सीमा से बाहर बैठे अपराधी भी टेक्नोलॉजी का जमकर गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। इसलिए हर राज्य की एजेंसियों का आपस में तालमेल, केंद्र और राज्य की एजेंसियों का आपस में तालमेल, ये बहुत जरूरी है। Kajing yat rally ke balapan long da kaseng FKJGP halor ke jing bam yok kam yo jam kalawan ra penban ya ke jingkul mar ha kanong ba menta kasngi ha ka ba kaladon ke jing sha thombor ki pat ba kentup ru ikinong pathai kubor bat ki kali la sakhi ba ki ladon katu kat ni kinong penkul mar na pedeng ki bayat rally lang ki bala be ya ki pat ba da ka ba bom da ki set da ba penyang da ki lama la penlong ikani ka jing ya rally kum shi benta man pen pawi ka jing sokhia halor ka jing kiu ka jing bam yo kam yo jam jong ki samla ha ka jela Presiden ka FKJGP ula ong bakalong ka basngosi baki samla ki badai ka laway jong ka imlang ka sa lang kim yo satyay ka lat bakin pen pawi la ka sab bad ban kamay da ka hok ha ka imlang ka sa lang Nakaliang Presiden ke FKJGP ula panmam halor kani ka jingmi jingkunmar baula ong baula de bathai ki samla hashwa ka rally bakani ka de ka jingayat rally ka bajai-jai. I expect that unfortunate untoward incident will happen. Because why? Before we start the rally, we have already appealed to all the youths who have attended the rally that this is a peaceful rally. The demand of the FKGP that we are going to put in front of the government is with regard to the filling of all those vacant posts. It is around 7,653 numbers of posts. So this is the first priority demand. And the second is that the government should come up with state employment policy. Kajing dawa bala slam bahajang kipat bat nong syong shnong ka bernihat mentakasi kala urlong hakaba Menteri Rangba Kejela Konrad ke Sangma ula bu yu mau nong rim ban kintiu no ya ka bernihat Primary Health Center syaka Community Health Center ya kani kajinya lang ru ula bu mau nong rim la penlong mentakasi Hamadan Football BSA kabadon halum nong rim bernihat haringkat kajinya dan lang UMLA katan uba Sostenes Sotun UMDC katan uba Victor Rani ki hair officer na ka district bat ki pat nong syong shnong
health services will be delivered. Because we have started a pilot project which is going to be implemented from next week. Already the contract and all the work has been done. Work order has been given. Where we are going to digitize the entire patient record and the entire system of services that we're going to health services will provide from the CHC level all the way up to the district civil hospital. Usambut Menteri Rangba Kejala ubalong ru chairman ka high level committee halor ka Harijan Colony uba Preston Tinsong ula ong ba udang up ya kejing ya keren bat ki Harijan Panchayat Committee ban pindep no ya ki kambadang sa. Laban kedauhan ni balada ban ay ka blueprint sya ka HPC bakin yo ban ya pelir jingmut paramaki bat bakin pintep pat sya ka sarkar. Habaya day bat ka kaipot na ka MEECL bat ka jing toket halor ki kambam sap ha ka jing sam yaw kaw uba Preston ula ong babalada ban betha ya ka tenat political bakan ay no ya ka kaipot halor ka MEECL bat ka jing bam sap halor kaw sya baro kinong mi khamat jong ki yeng dorbar thau an ka jala. Has already replied. Now, because the court has given some kind of direction, so because till now they have not communicated anything to the government, to the committee. Because that day I told them, you please, the moment you shut down among yourself, then you please communicate so that I can call a meeting. So in the meantime, the court also has given the direction. So we are waiting for that. We are waiting for that. So I don't know, but we have already given direction. Direction has been given. One is MECL, and then number two is that rice thing. Yeah. Kaladon ka jingplo ding bashir kay hayaw lay amkra hine ka step herngam. Katkom ka kaipod ya ka daw jong ka jingplo la bantib. Hindi la suba ba kaladay na ka jingtot jong ki waya boarding. Nakaliang ki kali pinlip ding kilapoy woodwood siya kani ka jaka bantem ya ka ding. Hakani ka jingplo ding kamshim la don ka no ka jing jabas ngausi. Hadin ka kanday tirig unay wing katanad election jong ka MEGHALAYA kan sabot thamay kin realty ki security feature ken thopru ya hologram haka epic bakan sa sam siya kinong tap vote ki badang supinrong kerteng thamay haki electoral roll. Haba pentip ya kani uba Frederick Roy Kharkongor uba de Chief Electoral Officer ka MEGHALAYA ula ong ba hakani ka epic batamay kabala ay jingmenjo da ki election commission kandonya katu kani ki high security feature ki ban pinya pair bat ka epic ka barim kintubru ya ka jingdon ya hologram ubalong uway na ki security balawan ra da ka election commission jongkari India. the new epic which is which has been approved by the Election Commission, will have some high security features. There'll be some gloch patterns, and there'll be some more features which are embedded within the epic card, which will make it a slightly more secure card than it was before. And of course, in the look and the design and the appearance also, it will have some special features. So all states, including us, we will be launching this new cards after the 9th of December. After the 9th of November, they will be getting these new cards. Daka jingsdang naka ying skum house nam kat kandai spa kandai punyo ringkat ka jing temu ban ay ka jing hikai ka bapaka syaki kana jong ka umsning ka per sarap upper primary school umsning hinden ka sngi kala pinkod no ya ka jing rakhe ya ka jubilee rupa kumshi benta ban ken mai ka jing ya lenti ka bala arpusan snam menta UMLA ka Umsning constituency uba Jason S. Maulong ulalong ukong san ringkat ka jingedon lang ka MDC ikong Magdalene S. Maulong bat kiway kinong yalang bapaw kamat jong ka Umsning. Uba Jason S. Maulong ula pelat ya ka souvenir jong ka school kapalapin paw ka jingya lenti jong ka school hakini ki arpusan snem. Habang iyang hangnya kani ka school persara kami jingtam arusan senam kay bakran I yadav mene kadade kijing sisa eman da kapor sa kapor ngiya perkhat kay bangila benle namta kani kadong bathan bakat ang yat kapor ka constituency kanang yai por mo ki kani ka school pagi wiki school kadai banya sa khamat amdei banran sa dir Mentapa ini pe ka jinglong jingman ka sunmineng hasilong
Ka jingshit ka long 8.9 degree Celsius bat ka jing kriat ka long cutway degree Celsius. Ka jing skam ka hau ka long san pusan na ka shispa ka por minspet bat nyo puan na ka shispa ka por janmit. Ka sunmineng kan rang hasilong bat kijaka bamarjan. Sa shisin pat ni penken mau pi baya ka di ka kubor jongi pila ruban pet live ha ka YouTube channel jong ka DD News Shillong. Syaban poy syabab ko jong ka tup kubor niya pet biang sa shisin ni kimat bakongsan. Laban kampen bahar syusyu ya ka sukasan hakari lemba ki borsta jong ka juk bamenta. Panmap Presiden ka FKJGP halor ka jingmi jingkul mar ha ka peace rally balapen long dakaseng hasilong. Bo mau nong rem Menteri Rangba ke Jelau Konrad ke Sangma ban kintil ya ka bernihat PHC syaka CHC. Padang ap ke sarkari ke jingyakren bat ka harajan panchayat komiti ban pendep no ikikam badangsa ong usembut Menteri Rangba ke Jelau uba Preston Tensong. Te parlo ka tungi lapor siya bakot jong ka tup kubor jongi menta ka janmit. Hadu bine siyang bat pila siyay kasngi kublay pi paro.